Tang hadian kat tu kat ni kenta nak jing pentip juga sarkar Jylla ba jing dan ci COVID-19 case amegla kala poi ka prangut hindai tang ha kapor khandai beje lifeway minute min mit ka Twitter handle jong menteri rang ba ka Jylla kala yuthu ba mentan kamiet ka Jylla kala yo biang sa prangut yo COVID-19 kabla pun poi ka jing yo COVID-19 Tang Mynta ka Sngi gan rew terek unai tung shaka khan rew ngut I Dr. Amanwar ilai thu bana kini ki prangut ki biyo thamai mentan kamiet san ngut ki de ki sipai BSF na Shillong arngut na khana parari boy district bar we uday ba wan phai na ka jing khawai tho Hagwati. Tang Mynta pada kadang yo koi report, layo to fatri senda. Samut kidei na po BSF, argut kidei na po nang sinahanap na nang su kon index case, but way beda, way to uni bawan wedding.